Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai yang badu episodisian pila iPod ni. Te pila ban yathu e shapang jongpi pila ban introduce lade. Ta kublai sibon ya pero kong Florentina. Kene ka jing kendo arsian day kene ka interview bat pi. Do to ka film tingkai. Ta kublai sibon sajisen. Ta kumagi breu ki thu yang aku mo badu abuon ki film. Kerteng try jong ade Golden Star Suchiang. Ta sinong jong ade na poraliang Vicentil String. Te la nado boonga ka la aslem hi ngas dang ban ak film kumba ngas ngatanan ban ak film nado mishwar ngasai le gini ki drama school na ha snong nado to ko poring ala ngatanan hadu mentarung ngatanan do ban ak film gin Kandi ka film ka kerteng ka e. Raibi Te pi aku mi e ha kandi ka film. agane ka film Raibi nga ako mo way o aktor malong haka main role hi haka way par benta la long kumo to way samla rangba umbala akot kita ka jingmut superkan haka nega film hindrai haka takar kom ngajing yai linti jonga haka nega film kalong ga ba compare na give ki film banga juak namar kham long apkot ba kata ka jingmut superkan sai long kumta takrao compare ta ga jingyai lenti ta kata jingyai lenti ngam kwa ban patai tengah kwa ki perlok kembagi jo Christian mai ki film kasi jongi kin yai lenti maki sa biju kin sape je film kanang mo kin tip kumno kata ga jingyai lenti jonga ga ne film ay ka por yang ay lede tengah patip namar ba kindang up nang te na po biju cinema ya ka por kan sapatai jongi director na kilayo na po biju cinema Kay ka jingmut ka ba nakaliang jongpi. Raibi kamut ayu. Ka Raibi kat kum ka jingyathu jong director namar shwaban ak ya ka film Raibi ilayathu yang hanga yong ba ka film Raibi ka long kumta pitre na emban ak ya Raibi naw nga las nga tanat ya ta ka role nga ak ka film te kat kum ka jingyathu jong i ka Raibi ka mot ka de ka jinghir pateng jinghir pateng kam de ka jing snew na ne jing bha ka teng ge hir pateng bat ha jing snew bat jing bha ro kisai khot ka Raibi kat kum ka jingyathu jong i ta ka de ka jingmut jong Raibi kham tam kum singi khasi thrai pisa ya snyo bha keleng kisa ya keren bha ka ta Raibi jong khasi Raibi jong ta kalong ka ta gi ta ka daw nga ong ka film ka compare ta ka karpar sha ya ki perlok ki pajba bakin nya one page ka film kumno ngi sa ya keren ta ka film ya ta ka jing keren jongi sharum shaneng kham ta ma ka jongi khasi sha ong Raibi ma ta nga karpar ki ban kin one page ka ta ka Raibi Te manu mo ba direct ya kandi ka film. Madirect ka film day Riginis this year Kapor ba pi shoot ni ka film ka shimpor hadu katno sngi katno banai. ke ban shoot ya kiwe tengam te barbor ngi artis teng ngim re kendu than tang bangi aklang gum to ngi chu ki sin tengi kendu henre sai shoot na benta jonga kam daslem than era i shoot kum to si tayo lene dunai tayo ke pat jonga ka kun tangum tai Te ki jaka ka David hapo shalong te kumno. hỏi cái chaka cái đi cắm đi bằng phổi sân lông rồi cái short cho phổi sora cái lên trong cái ri mekalia trong ấy Ki e ki jing e mo ki ba pi sham. hỏi cái chính e thì nghi xem mi cùng namar ka cam đó mà nghi cam na cái way cái production sa cái way production phi kan do na way director sa way director cái long là cái jong in đây bằng nga long kumu artist kumu actor tengah day ban ngap kin ye ki ba director u bapatai ni day ban le kat kum ga jing patai jong director kat kum ga jing kwa ga jong u kin namar nga la long kum artist la ban patai kin nga day ban ak kat kum ga jing kwa jong director tang tai Te kadi ba de kadi ka film ka ba katno. kene ga film da ngam ku mau shu la kalong bagat no hen day ba thrai la don ki ar rio ar pinyo thrai ni film marla bon gi film bangala ang don gi ba ak main don gi ba ak den don gi ba yu tangala ken lang kita baro la don hi ar pun rio ar nyo Katno ngot ki ba yasham benta pi ong ha kandi ka film.
Panisim benta te ngam tipi kan nongut nomor ba gumbanga ong meneng adayu artis nomor klem ikendu baro te kata tangki production house i kebatip ya kan nongut ki ba isim benta ni film. Oh, kamut ha kapor baki ring dur ya ka film ka benta ka jong phi kamut ki shoot ha ki la ka jong ka sni bat ki wain dai. Hoi la jong nomor ba kumenta ba ngadon benta lang tanga ba di actress. Nomor to kiwe don kam kin ban sepulut kai kapor ki shoot tangi kita ka benta hi. Talara ka don kam ba kata kapor balong speungun nomor gilai wan speungun ngalekin do longkum ta kin ga rukom shoot film ma. Ndai bang teng bon ta ki film bangila kumbangar la deb kat ki film la bon ba ndai bon dem itu tandala mi ke film tengi oi taru don kelong kumta kin report beshoot kampat don he keju ka sin ngim klem ikendu kin Te kam da long bampor mo benta te kila long bet kapor jong phi ki shim be benta jong phi bet kamut. ha ke gi pa ya dei ban nga te kisim tang